Hakani ka khubor ka basungsi laong ba uwe u do yong. Ubalong uhe jong katanat shipay soin ka US, ula siya siat yap ay na ka jing bakla jong ki shipay US. Ban lej rong bat senrej kuli ha ka jaka ka bomday bat ka badon marjan, bat ka ying ka bakit mo ban lej rong, bat kenra ha ka tay ka sngi palay. Kani kalaja hapo ka nong ba Florida jong ka United States. Kumta uhe katanat civil rights uben kroms ubayeng nakabenta ka hok jong ki doyong ki balalong ki nong shong ka Amerika ha katay kasngi ulapan pau ka jing sngaw kya kabajur haba yaday bat katay ka jingja bat hakaju ka poro uladawa ya ki bor penyay ki tanat tokit bakin wat bnia halor katay ka jing syaksiat yap udoyong nong Amerika ha kalay tarik jong une ujamang. Laong ru ba ki he ka oka losa konti kila shim kya ban pa to kit bat wat bania halor kate ke jingja namar ki babun ru ki doyong ki ju sha thombor bat sha pen i bor ha ki doli ki badon ha kate ka ri Amerika namar ka jing i ben jaj ben reu ka badon ha ki kato kat ni ki nong Amerika bat ki bayale ban pen herkrat ye ki nong wei ki balej rong bat shong shnong ha kate ka ri jongki. Laong baki bor penyaj ka oko lasa konti kilapen i ya ka we ka durki balayo ring ling ba jong ka kamera CCTV ki balapen dai ha ka te ka kamera ba ute uhe katnat ling sun jong ka US u Airmans Rocker Fortson ula sya set yap ha ki te ki pulit ka US ki balalej ban khenra ha ka te ka jaka ka bomde ka jaka ba ki thmo ban lej rong. Henry ki he pulit kate ka nong ba kilaya thu ba ka jaka ba kilabatha ya ki pulit ban lej poi kam day ha kate ka jaka badon ute uhe pulit do yong. Ong ukrom ula ong bakate ka jaka sa jong ute uhe kade ka jaka sa shimet jong u kaba udon hok bat ulong trai ban syong bansa. Henry kite ki pulit kila shulej rung jubor syapo kate ke jakasa jong u bat kila siat sendon ya u klem dawat bnia nepet thu shwa ya ki jinglong jingman ha kate ke jaka. Ukrum ulayat hu ba utei uhe pulit doyong udang don arpulais nem karta. Loong ba utei uhe pulit udang yakren pon leng ba ka dorki bat ka samla jong u ha katay ka por ba ki pulit kilej ban khenra ya ka ying sa jong u ha ka ba kalayat hu bakat ba kadaya kren pon bat utei uhe pulit ha katay ka sngi kensan kalayo sngaw ya ka jing sya kendar ka jingkhang bat utei udoyong ulakeli baki day mano Henry laong bakim syam la jubab ay. Hadin kata utei upulit ula syam ya kasulay ka badai ka jong uhi ban lej pej yo ki day ki runat ki bertemu ban wan lej thombor ya u. Hapo ka jaka sa jong u. Henry tang mar kumtahi kalayathu ba kayo sngaw ya ka jing riu ki tang sulay hadu henriu sin. Bat ka sngaw thu ba utei upulit ula sya siat yap. Namar syam lej pai syu syaka jing yakren pon bat ka wat la pat syam la penlip ne penkot ya ka jing yakren. Namar kata ukrum ula dawa ba ka jing tokit bat katnat wat benia ka day ban syam ya ka jing kit kli bat ban syam khiaro ban wat ya ka daw jong ka jing syak siat jong utei uhe pulit wat la na ka liang kitei ki pulit kila lej ban khenra kila phla ba day tang ka jing bakla ba ki lej rong ha ka ying jong ka jing bom day.